Sesian ni ai kublai pibaro iwe piwe kibala abadi i yakan ke program lengba kan ke channel hakaba ublei la kerkhui ngi naga wei ka pos ka wei pat bagi kermen skamru hakan ke por lengba kan ke jinya kran naktian ke jong ublei syapang ke jihi kai ke bakan jaman sim na ke benta jong iwe piwe ngi kermen skam ba ublei unyalam yang ngilang baro tingai kublai pibaro iwe piwe kibala abadi i yakan ke program ngi ai kublai pi kertian ke batiang tam ke jong Jesus Christ bat ngi kan turu ya piwe ba pinyai pinyai sim bentalang bat ngi bat daga ba pi minut banyak pule ya kan ka kalau nong sahabat school ke banyarap ingi bangin sutu ha ka jingi keren hawa nyimla banyak keren lot baro andrai angin ya keren kimat ki bokongsan jong ka jingi keren ke jongi te daga ba pi pule bat daga ba pi pelut por ngangai ba on yarap yang ngi piwe bangin sutu kam benya ya ketien ke jong blei tingnya ya chaprang ya kan ka jing ya keren kejongi daga bangin lechwa jing duai nga kerpa i pastor F lang siang in yalam mingi ke jing duai na por tawini duai ko pa jing bah nang ni aingo emi ko try bangi la bandon biang hakani ka jaka nam ta ka tin ke jome tu kur khu yangi baro arngut kum ki shakri ke jome ai ngi ke jing snothu ya kani ka kolanong ka ba ngi ne pule kani ka kwatar ka batmai kur khu yangi baro a try but ya ki bayo sngo ya kani ka jing ya kren ke jongi a try kan long namta ban nyerap ini bangin ban kamjan shimeu jisu lembaga ni ka sabat school yakini kijing doa pan hak teu jisu amen amen kemudian pun pastor nak bentar kijing doa te ngilapoi saka pawas nam ka batmai jong unus nam akini kilai penai kini kalai telikil nong ya ka bangin sepule ya kijing kai ki babon bat ngakermen skam ba ublei unyalam yang ngilang baro kum ka balang kat bangi pule kecil ke jong blei te hakan ka quarter ke batmai jong nusnem nginya pule saphang ki babun ki mat bat ka wei na ki mat ya ka ba nginya pule ka balong ka mat jong ka tayau ka dei saphang ka jing penstom ben hanrei ka jing ka khobor ka basotana ka long ba wat hapreng kita ka jing sha penstom ben ublei semla ino te laong ba ladon wei pastor uba yalap ya gospel ndrei penban namar ka jing yalap chirham ka jung la kem bat la set patok yu te haga banengkong uni pastor ulas ngo klumar le se ulas ngo don ka jing artatin ya kan ka jing yasham ka jung ndrei penban hadin usngo thu bat uyo i ba ka jing yalam ka jung blei bu undon hakan ka patok namar hadin ba uladon hakan ka patok ulas dang ban yo ya kalat ui i penban ba kalong ka jakah ka ba unyalap unyasam ya ketien ka jung blei te kumta laong ba uni upasa ulaya lap ula sam mikikot chapang ka bible bat ula penbaptis ya kibreo hakan ka patok ba ula syam penban ba ka dekalat ka ba ublei ula pli haka ba unkot ya kibreo ki babuan ha hakan ka patok te kan ka jingi pule jongi mentah kan ka tayo ka kran chapang u apostol paul ubadan ubayat langba ubaya syam ya ka bakum kan ka jingi syam but haka por ka ba uyasham kumne lase nyelak badong ba udan hapreng kajing syasat patok ndai penban kata kajing yasham kajung kala long penban kum kala ka kabu haka ba ulai lap ya ketien ka jong blei ula tho ship on teleki city langba kajing sa bandi kajung hakini ki patok ke ba per te ka khat spelendet ka bangi syam na ka nikel nong ya ka bala pensorong rem na ka city ka jong pol chinong philippi ka long basau ka khat ka basau haka bau polu ong tu pinya kemen no au dry hala kasngi te nga ong pat tu ya kemen kedi kentien sisa kedi kentien ki ba upol ukran om tang ba ucukran kum tu hendrai ukran hadin ba ulayat lamba ya kajing yasham upol ulayat lamba ya kajing im jong kajing sa set bendi hendrai haka weina ki benta joka bible ka ba upol haba ubasha ula sya set bendi hendrai penban uang ba udai utau nong sa bendi jong Chris kajing keli ka bang aku ban keli i pastor na kapor kalong ba bali upol ujit ban khat yalade uta unong sa bendi jong Chris hajaka ba unong ba ude unong sa bendi jong ka sorkar rom lane kumta ter kublej bon pastor ya tu kajing kli ka ba smutnan upol ujit ban khat yalade kum uta unong sa set bendi ujong Chris namar ba wala udon hakitu ki kinjri blate yu hakan ka bendi jong ka himarom laset bendi u do arsen sisen haka laset bendi ukum haka patok ka longkum ka yeng haka ba ar pa laset u hata ka bendi ka ba he
ka ba juset iki koi di ki babon ti hang ni upol pada ujiet ban sya khot unong sya sat bendi jong Christ mar ya ka jing im jong uhi layalam dong Jesus Christ ya ka jing im jong uhi la sensyar da ka bor ka jong u Christ ba kam meladi uta unong sa bendi jong karom hoi kamet jong u kadon hapok bendi henry ka jimut jemer khat ka donor jong u kadon ha ka mission ka jong u Christ ba dia ka jing im jong u layalam la penyai da u Christ kumbau ong hakikala tia kalong baar khot ka baar peu ni sai pule ke ni khot ong syu banga uba im henry u Christ ken uba im hanga ti upol ujit hang ni ban kamil di uta unong sa bendi jong Christ te udon ka jing kermen ha ujisu ha kita ki jingte ki sai khom ki jong u ba udai unong sa bendi jong Christ henry unong sa bendi jong ka himarom namar ba kita ki bor jong ka himarom kimla bante ban khum yu nagamta ba un sange no ya ka mission ka ju henry uya chakmat ya ka kam ka ju wat haba udon ha ka bendi nagamta ka jong Jesus Christ Kulish pastor ka ba sutrat ba ka ni ka mat ka pilayasam ni ihang ne ba upol mo pen pau ira de kum utau victim jong ka ni ka kenja political power henry penban upen pau ira de ba kata ka jing don ka jong hang ne ka long penban ka jing urlong bat ka jing pendap ya ka jing temu ka jong ublai right tingi ihang ne ba hapreng jong ka ni ka jing syate syakum upol ukuran penban da ka we ka attitude ka balong positif ha jaka balong negatif dei te ngi i menta ha ka jing pet jongi kum ki bre pertai ngi ong ngi khot ya kanu bakade ka success tat ngi i tang ya ka jing sok la ngi i ya ka jing sok ngi i ka jing yat bet ngi i ya ka jing ya ka jing jai ngi ong bakata ka success le ka jing sok te hendai penban ka jing sok kam syong tang ha ka jing yat bet hendai penban kata ka jing job kam dei tang ha jing yat bet hendai penban wat ha preng kita ka jing ki jing khanglat hendai hapreng kita baro kajing job kadan te hang ni ngakwa baniasam ngakwa ban keli yai pastor kai ka kan rukom upol ula penankam lani ublei ula penankam ya kan kajing sa bandi jong pol bakan longkum kalat hakaba la penyar susu ya ka gospel ngisku tenat ya tu ka introduction ba pile sam ne ba pastor semlakut ka kam ju wat habala set bandi ju uyai teng ban tre namta ublai wat hapo jong kene ka bendi ngai ba upol ba ka mission ju ka jingalap ju ka ministry ka ju kam simlakut wat habala set bendi ju ngai na po bendi utho ye ki santli kita ki city ki bangitip kum kita ki pastoral epistle ki jingtho kum kita ki jing kentu kita ki city sharai namta ki balang ki ba ulaseng menshua tingu iru ha kene ka bendi upol sange banlong unong pla ya Jesus Christ hagi kam gi absol kolong ba khanriu ngi shem hoto ba utu unong ap bendi jong karom ngi iba ha to kamet bala pen khnyo jumai ha to kai ying bendi upol hang to ngi iba ulashim ya kalat haba ki yarwa yaro yo blai bat la palat yaki na ki jingte jingkhom jaki ngi iba ka ministry jong pol katrai kam wat hapo jong ka bendi wat habala set patok yu la set yu kum ukoi di la te la khom yu henry ublei upenan kam ya upol ublei la ban penan kam ya ngiru haba ngidon ka jing trang ban trei nam tau Chris kanu ka jing kanu mala ban khanglat jingi haba ngidon ya kata ka jing trang ban trei nam ta jing tulis pun ka bastanat mo haba ngi IT la de shoblei wat ki patok ro ki kalalong ki pulpit amen kalalong ki pulpit hakaba la penyala layalap yaktin ke jong blai but kalalong sya ka basotanat tingi yang ne ba upol ba wat hapreng jong kita ki jing kita ki jing sya ban ben ki jing sya le ben ndai upol ula job kita baro tele se ka jing buri la ne ka secret ka bangila ban syam ki ba pen pau ia ka jing buri syapang ka jing job ka jong apostol Paul ta college bon pastor ya to ka jing kli ka papi ai ha ka ni ka por upol habangi ni pule ha ka ni ka city ka ba tho shaki ar korin kalnong ka ba saw khot ka ba nyau hadu khat ar ni shem hane upol ukran hane yikinten ong henrengi don ka ni ka jing kan show ha ki kiu kandeu ba ka jing kraw tam kata ka bor kalong na ublei bat nangi
Upol hani uban ya kini kenten ki jingken show ha ki kiu kendau. Ngidon ni kata ki jingken show ha ki kiu kendau. Upol kren hai ya ki kiu kendau ka theo yangi ki breu. Ubleu thau yangi na ga deu met jong ka kendau. Kumba ukren hau Jeremia aba ubleu pa Jeremia ba umlei chau tu unong thau kiu. Ba kibriu ki long tangkum kita ki kiu kendau ba ublei upendon kam yangi ha kini ki kiu kendau kibriu ha ki por mensua ki jubu ya ka jingken show jong ki kidon kibriu ki ba ken show ki ba pelang ki pisa jong ki bu ini kiu kendau but hadin gisa pan pai no ini kiu kendau andala lang ka pisa ti nang ta kibriu ki jubu ya ka ban stop ya ka hakini ki kiu kendau Henry kini ki kiu kendau kim long kam kor pada bani tu ki jingken show ki badon haki te kemut kini ki jingken show ki kam kor bania ka tu ka yau kiu kendau kemut ka bor ka jung blai ka batrei phala hangi ka kam krau ban yangi ni long tangi kiu kendau ba ublei ula ban pendon kam yangi kum kita kiu kendau ka ba upol ukran hani ba ma uru ulong tang kum tau kiu kendau namar hani ka konten ka badon ha utu kiu kalong ka value ka dor jungka kalong kam krau banya uniu kiu kendau ka bor ka jumblai ka gospel ka jong Chris ka dor jungka ka balong siapa palat kata ka jing krau jung kata ka jing mayan ka spa bagan jabneng ka ba ublei ula bu lengba u Jesu Chris ubla ai ya ka jing im jong onam ta jong i wei pe wei ti hang ne upol ong ba ke barot la penjenjar sat yangi Henry om shem la penshipa yangi la tab bayong yangi Henry om haban da kutlat la be ben yangi Henry om shem la no yangi la pelan kram yangi Henry om shem la penjot no yangi da kabala ba keleng hakani gamet halakas ngi ya ka jingya pu Chris uba utrai kenang ban penpau ya ka jing im jong Chris hakamet jongi namar ngi ki badang im ngilong ki bla IT no halakas ni yak banyap nam tau Jisu kanang ban penpau ya kata kajing imu Chris hagado kabayap jengi ki upol ukren hane ba ka met jengi ula kenya ka kabalong kata kabayap im nakam tau jung Jisu Chris kumangina kren mene ti upol hane kajing im kajung uyach lomba kajing hagijing kom kajing te yu ki kenjeri kajing penstom Henry Ukran ni ba wat la pensitom Henry om shimla la penjot thiau namar ba ka bor ka jung blai kadang trai plah ka jing im ka jung kum ju ha ka jing im ka jung i wei pai wei ku boleh sebut pastor nak benta kan ka jing pensai ka ba pila ai hang ning i sha ba upol upen pau da ka jing kemen upen pau da ka kubor ka ba long positive la dai ha ka jing syam ba kan jabril bon sin hakabakum kan ka jing syam jong pol ngin kamkran bon sin ya kata ka jing jenjar ka jongi kata ka jing ka jongi ba ngilaya syam kumne ngilayat kumne hendak penban upol ukran da ka we pa khobor namar kadar ka bor ka phala ka batrai lang ba jong ka ba ai bor te ngi i hang ne ba ka ka bor ka jong play te ngiru ngila ban job ngila ban yai ne hapreng jo ka jing tenjuk ka jongi habau blay utrai lang ba jongi te ko blay sibun nyepet ikan ka wei pat kamat kat kum ka sithi ka jong pon ar koren kalong ka ban riu ka khat ka balai hadu nyau i tu ki kat tu kat ne teliki kenja atiar ki ba pon upanon kam ha ka ba u hapreng jong ka jing tenju te ki kini ki atiar ki ba upol upanon kam ki ba long ka jing arab ka ba khrau u hapreng jong ka jing Kebetulan si bon pastor kini kejing keli ke bapi ai. Ke atiar hi ke bayarap ya upol hapedeng kini kejing tenjuk bat kejing ki khot ya kata ka endurance ka balak ban ya sya hapedeng kini kejing tenjuk ka bor jong kejing ya sya wat hapedeng kejing sitom bat kejing sipa kata kadai kejing ya sya ka ba ublai hi ula ai hu ba unsha ya kini kanang ban penpau ya kata ka jinglong bari blai jung u shakiwe ya ka ba Jisu ula sha nakam ta ka jung u bat uru usha nam ta u Chris nata ka baar kedai umensim bakhoj udai umensim bakhoj hi uba ai bor yu namar ngi pule ki kam gap stol i wei phra kai thu ngi andala wanu umensim bakhoj un ai hangi ka bor bangin long kin nong phla yu ha Jerusalem, ha Judea, bar Samaria. Baru Paul sisu utho Timothy ro ar kalnong rekod kalnong bandengkong ar Timothy iwe nyau ong ba blem shimla ai ngi
ya men sem jong ke jing shep ting hendrai ke jong ke jing slur bat ke jong ke bor ti dei men sem ba khoi u ba pen sai bor ya u apsol pol nata ka balai ke dei ke jing it ke ba shisha ki ong ke genuine love ke jing it ke ba shisha ya u blai ke jing it ke ba shisha jong u ya ki pra men sem ban ya sam ya tin ke jong blai wara pedeng gini ke jing shim la kan randen hendrai kata ke penlong yu ban kring ye ki men sem cha jisu wat haba ki jing ki wan nang ta ka ba saw ke dei ka ktin ka jong blai ka dei ka ktin ka jong blai ka bai bor yu ka ktin ka jong blai ka blong kum ka jing bam hala ka si ya ka jing im ka jong upol kum ba uju buong na kham kan siu ki ktin ki jong u ban ka jing bam ka ba hala ka si nang ta ka ba khadu ka dei ka bor ka jong blai hi ka ba trei phala ha ka jing im ka jong pol ka ba pan la yu ban ya sha ya kini ki jing ya siam ki jong u Kebelah pun pastor kidlong kimat ki ba sutanat sya ya ki ba pol ula punan kam ki balong ro ki atiar ya ki ba ngiru ngila ban yo da ka jinget khnang ba hapdeng jo kita jing tenju ngiru ngila ban job kum ba u apostol Paul la job tingnya pek khandiat sapang ka jing trei ka jong u apostol Paul ka missionary journey ka ba ka jing alap ka jo ngi kan mau ya ka jing jia po Philippi mo de u Paul haka jing let ke jong rengkat bagi kenhun jong kini kisenran ke jong apostol Paul Paul la jet ban net sa Philippi ha jaka ba unyai beteng ha po Asia Minor te pastor Petrai balai ba Paul ujet ya ka Philippi ban longkum ka kanja ka jaka ha ban pentelun ya ka evangelism ya ka kam ka jong blai ha jaka ba unyai beteng ha po Asia Minor balai Petrai ujet Philippi ka ban kong hi larangi pek na ktin ka jong blai hang ne kadai da ka jingalam ka jong sem jong blai hi larang puli na ki kam gap stol ko nong ba khan riu da khot ka ba han riu hadu ka ba shipeu nyu i hang nei ba sem jong blai hi udai ubayalam ya ka direction jong ka jing let yalap jong ki ya ka gospel but upol ula ko ngu ya ka ni haba ulayo ka ta ka jing itu pau bala pen pau u to god khot ba khandai haga porman med ba weu briu la khot yu ban wan sha Macedonia haktin khasi ki ong Macedonia tiu ong ban wan shingi ban yarap yangi tiu Paul ula sngu thu ba kane ka jinglek jalap jong ki sha Philippi haki jaka jong kani ka Macedonia kadai ta ka jing khot ka jong blai bat ka ba ar kani ka Philippi la tipika kum kata ka nong ba ka ba syong basa kini ki briu ki badan buram ki briu ki ba khrau ki batri ki briu ki ba ka kerdan haka imlang salang ka ba long kata ka level ka ba kham halor ti ublai ukwa ban pendon kam yo apsal Paul syakani ka nong ba ro ka ba ompat semla kot ya ki briu syakani ka nong ba ti ublai ukwa ban kot syakita ki bom pat semla kot daga ka gospel nata kani ka jaka ka balai ka mat kadai bakani ka jaka kadai ka ba penyaso ya ki wei pat kiri syapang mi ngi jong ka perthei kiri mi ngi ka ba penyaso ya ki bat ka himarom ti kani ka jaka ka long center ka ba ka lek ka wan ru ka long khamsuk ki surok ki lenti sengkeng ka ba ki briu ki apoi bat ki ka khamsuk ka lek ka wan ti upol ujit ya kani ka jaka da ka jing yalam ka jong blai ban yalap ka gospel ha kani ka jaka Kebelah syubun pastor kani ka jing jubab kani ka jing yo i ka jing syam ka jong ina ka strategi ka jong apostol Paul ka ai jing kai ha ka bai dei bat ki mission ha kani ka pateng ka jong i ba kumbo Paul upej ukmi utrei ya kam da ka jing yalam ka jong blai de ia ka bara direct do blai mo dingi i hang ne ba kani ka strategi ka ba dan sipun ka jing hikai na ka benta kupno bangin kot skibreo wat lada kide kibre ki ba kraw ki ba tri ki ba don bor ki ba don ha ka bor sensar ba kumta ter ndrei ban ublei ula jiet ba apostol Paul on kot skini ki breo baro ki ba don ka bor kring ya ki weipat ba kin tep ya gospel te ha ka jinglet ka jong ha ka jing yalap ka jong ha Philippi ngi i ba kelas sedang bat kumno kelas sedang bat kita bala pediang nengkong hapo Philippi ta aku boleh pun pastor ya kini ke jingkeli ni i ha kini ke nong ba Philippi ka jingalap ka jong Paul ro kalalong ka baseso bat kiladon ki mensem ki bala pediang ya ujisu ha kini ke jaka ka banung kong ni shem hang tu ki kam gap sol khan riu nong khot khat ar do khat san ha ba Paul ulalej
Ialah bah tu kejaka kemudian ke wei ke beriu ke bekerteng ke Lydia. Bat kani ke Lydia kala priang ya ke gospel bat kala nget ya ke tin ke jomblai bat lapen baptis ya ka. Te nyu iru sa wei pade unong apahara ya ke bindi hagi kam gap stol kelnong ke ba kan riu la dangi puli ke khot ke ba ar punyo hodo lai pusau ngi ihak tu gemit bala khiu tu jumai uni unong ap bindi ula shifting ula temu ban shimna to white lam ban penyap no elade Henry Paul ula ong yu ba umdai ban lek kumta Henry udai ban kala ka pamut bat piang ya ujisu bat kalong jing ka jong une unong abndi kilang long ki banget kila piang ya ujisu balapen baptis yaki bat kilal long kita ki kinong bur ki jong jisu hakani kanong ba ha Filipi te kini arngut pastor ngi iba kide kita ki mensim ki bala priang yo jisu ki sok nangkong hakani kanong ba Kemudian syuban pastor ni pat hadin cucuk mo ni kini ba kilong kirat ba ki ba kersan bahaya ka balang hangne po Filipi te u kajingelam ka jong blai but nang ni syadien ni kajing job ka jong apostol Paul hapdeng jong kata kajing yat lengti ka jong umpan yalap ya gospel ni pai benta pat akbai dei bat kajing yalap ka jong Paul sapo Kolosai ru mo ha Kolosai ni Tikidan kijaka ki ba Paul ulet dalade kuma Filipi nakidan pat kijaka ki ba Paul uklam let dalade kum kaneka nong ba Kolosai ha ka ba Paul ulayalap ndai am da ka ba ulet dalade te kumno ka gospel kala poi sapo Kolosai pa ha ba Paul uklam let bat ke kita ki Kristen se ki ba kampau khamat hakaneka balang Kolosai kublai shibon pastor ngi ihi ya ka jinglet yalap jong Paul ya ke gospel haba ulalet yalap ya ke gospel ki bruk la priang ya Jisu ha to jaka baru Paul ula train ula hikaya ki bakin long kinong yalam bakin long kinong seng ya ke balang bakin penim ya ke balang bakin long maki kinong pla Paul ula penlong senran ya kiro bakiro kin tre ya ke ba mau ula tre kumba ula yalap ya ki kiro kin yalap shakiway bakin priang Jisu jeung iba Paul haba ulai yalap ke gospel shimla lek tang marway Henry udah hikaya kiro ba kitaro kin ya tre lang nakamta ke gospel namar ba ka mission hi kam dei tang uwei ubriu marway Henry ka dei ba baro kita ki bangej manga mapiro ngidei sibenta na kita ki no tre haga kam kejong blai bangin kot shikway compare lagi nei kinong rep compare lagi sa sinong ngedong wala ngi dei kinong ap masi ni dei hakano kuno kam ka bangi tre tingi i hang ni ba Paul ula hikaya ki wei ban tre hakanika nong ba ha Kolosai Paul shimla lek dala dei tingi i ba ki arngut ki briu ki ba pau khmat hakanika nong ba ki ba la priang ki gospel manungkong udai Epapras Epapras udai wei na kinong yo sngew ya ka gospel lemba ka jingelap ka jong Paul ha Ephesus bat haba uli sngew ka gospel ula pediang ika hawai ula itre lang bat Paul katu ka nipor bat ula ra ya ka gospel ula lech ya ka snong ka jong ka nong ba ha Kolosai kumtaru ublei kwa ingi bangin ra ka gospel ha ka snong kitau bangin kot shikiwe shiki parlok ki jongi nangta ula don sa wei briu uba pau hakani ka nong ba uba kerteng Philemon buneu Philemon udai ubriu ki bagi ong slave master udai uba hawai badon bor halor jeng kimrau uba udai ubriu uba ngila ban ong uba long ukenrat nam ta kimrau ti uneu ubriu ru udon kata ka bor kata ka influence ka imlang salang long Kristen ubala kela niam ngila ban ong bla priang Jisu ha ka ju ka por bat Epapras te kini ki arngut nyu iba kidai kita kiriurat ba jong kanong ba Kolosai baya ra ke gospel kemudian syuban pastor ke pastor nak ni kalong kamat ka ba ilai sam kalong ba Paul ukampelet jingmut ban train ya ki nong yalam kam da de ka jing temu ka jong Paul ba unle marwe na dong sedong ba unle jingok ka we pa ka we ka jaka ka we pa ka balang rei ka we na ka rukum trekam ya ka ba ngi yo kum ka jing sneng ka jing hikai kalong bangin hikai bat kata kai hap tik bat ka jing mut ka jong Jesus Christ ban penong senran amen ka jing penong senran ka mut ban hikai ki kenang bah ka jing bom don jong kitu ki badai ban kmi ki ba pej kitu ki bala train kitu ki bala hikai ki la ban beteng ya kam kata ka jing temu ka ba
long kikat kum ka Bible bat kadai ka way na kirukum trekam jong Apostle Paul ba lengba jo kini kibreu ka gospel kalalen nang ta dang don chu so way pat ubreu ya uba upol ya kendu bat kumba ila mention kendiat menta ya unu filman long ba udon way umrau ya uba ula pet no filman Onesimus ma te pastor philap nya thu yang hi na kapor kai ka ba kai ka jinga syam jong Onesimus bat Apostle Paul bat kai ka ba Apostle Paul ula pha lane ula kren yo filman ha ka bai dei bu Onesimus haka jingsha hoi filman ko ba ang mane udai ukenrap uba pe halor kimrau basensyar halor kimrau te Onesimus pada bangi syam haka citi jong Paul cha filman udai uta umrau bat ubala shim ya karam ka sha nu bat syam lala shu wan siu ti ula pet no anu te henrei Onesimus ulai syam ulai kendo bat Paul bat Paul ula ya lap syapang Yesus Kristus bat Onesimus ula pediang yu Yesus bat ula kelak ka pemut bat Paul mentah ba Onesimus ula kelak ka pemut ukwa ban pha biang yu sha ukenrap jung Philemon ba undon ka jing Yesus bat ba hoi ta tang ba ula pediang yu Yesus ba onom Yesus bat ukenrap jung hendai bun lek phai biang sha ukenrap jung bat Paul ru uptha ya Philemon ba pediang yu kum uta syakri hau Kris upara hau Kris syuk kum umrau ba pediang kum uta upara bangai ba nom pechu hakata ka kerdan kum umrau dari kum tau balangej hau Yesus Kris te kane ke jing kentu ke jong Paul ya Philemon ro ban pediang ha kata ka jing kum ba Paul ong ha to record ka ba khatsan ba khanreu langi pule ba kum ba pediang ya Paul kum taru Philemon udai ban pediang ya Onesimus te kani kalong ka jing kentu kan pham jong Apostle Paul habe de bat Onesimus bat Philemon kumle shubon pastor ya ka jing yarap ka jong phiban pensha ya preng kani ka jing syam jong Paul bat Onesimus ni hang ne ba hakane ka por ka jong Paul kiran kini ki an ki hukum jong kinong Rom ban pen phai kini ki mrau te jat ba ka don hang ni hapo ka jing karam ka jongi kenang bakal don kanu ka jing kelil asik kenang bangin la ban pensai ban yarap ya kan ka jing sutu mo kumno Paul approach ya kan ka issue jong ka jing don mrau ni ha bangi pe ya ka juk ka jongi pan perkhat ya ka jing bu mrau ya kan ka system kalong sya ka ka bakham te ni pan ban hang ne ha ka ne ka jing dia ba ikum bu Paul uklam penrem ya ka jing bu mrau jong Philemon mo te let's say ka jing mut ha ba Paul upha banlik phai pat ya Onesimus beri merau syaukan rat jung pitrai ka jing temu jong Paul ne ka application na ka benta juni bangin suktu ka ni ta kumlai shibon pastor kini ke jing kli kat kum Paul hing ya ba syam la penrem ya kata ka jing don merau ka jing bu merau ya kanika system of slavery te henry ukwa ya Onesimus ro ba unlai da ka ba submit da ka ba IT da ka ba pendem ya ladi ha ukenrat jung te ba omle shu kum ba ulale menshwa ba omle shu ya ka ka kam ka bomdai but kumai la ong mene ba Philemon ro pediang yu kum ta ubangej hau Yesus Kris te upol hani syam la penrem ya kenika system jong ka jing don ni kimrau namar ka ajing mentoi gitu ki kenrat jong ki kat ba lada kim syam la le bomdai je kimrau te upol pada penslur pat ya kar kom treat iki la ne ka kom le halor jong ki da ka le tomet da ka le bomdai henry ba ya kita ki bala pediang ya uji suhi kin pediang ya ki kum kita ki para bangai kum kita ki ba ki syakri ki jong uji Yesus Kristus te tat hadu haki laban ong hadin habut haki hadin da ki ba bon snem pada ngi iba ya kanika system jong ka slavery ba ki beriu kila pendon kam ba klano ya ka da ka ba ki sim ka bu no ki we da ka ba di no ki da ka ba sensar ka bele don bor halor jengki kat baki monte ya kane matharai ba ka tin jonglero kam penslur ya kane kom le bomdei halor jengki mrau te kata pastor ngadon badong kendian kumle shibun pastor ya ka jing yarap ka jong phi ban suktu e kane
Namar kani ka ba ngipet hang ne ngi ikum ba ka kersan mo ya ka jing bu mrau handre ngipet ya kani ka jing jia ka ba jia tang ha ka shisen om ya ka jing jia ka ba beteng ki pau ki spa snem nama ngi i ba ha kani ka por hi ki jing don jo ki mrau ki don ki kanrat ki don ki mrau ba kum ta ter but ngim tep let's say ya ka dor ka ba kupno ya ka jing don mrau ki por ki ba mensua te let's say kim de e ka kam pau ka jing sniu kam ba kalong ha ka jing mut jongi an ha bangi i ya ka jing long jong ka jing don mrau ki system ha ki spa system ki bra let no sedien mo te ngi i hang ka e ka bo pol ukran ya ka do ngot jong u honest no filman no am ba un persyang ban revolution ban wan rai ka revolution ban thamai kan san em de ukran ya ka jing pen bha ha ka ta ka jing de jong ki kan rat bat ki mrau to ha ka ni ka nginya pe ka we ka jingkeli na ka por ha ka dinga de jong pol ha ka balang Filipi bat kolosai mo ha ka rokom address ka jong pol yikin ki para banget ngi i ba u khot iki kiriu khoi mo u khot ikir khoi ki greetings ha ka jing ai khoblei jong u pol yikin ki balang u ong kiriu khoi pitrai balai bakalong ka badan kam ne ka jing mut ha bo pol u ong kiriu khoi yikin ki para banget hakin ki balang ta kule shibon pastor ni kijing kli ka kentin ru kho hi kam da dei e ta ki bru la dong ki bru ken jalan do ki bangi khot ki bang nginget kum kinong yalam lan ni kum ki bru hapo jong ka balang kum don ki balang ki banget bat ki canonize ki ban long kita ki ru kho ni ki sense hedai kat kum ka bible hi ni shamba ka tin jom lai ka khot ye ki tu ki banget pula priang jom jisu kum ki ru kho kinong pop hi ki ba kum ma phi kum manga ye ki bala pen im da ka jinga e ka jong play nyo i ru ha ka jing ban pa ko nong ka khat saw khot ka khat ar ba ka tin jong play ka i thu ngi ba hani ka don ka jinga sha jong kita ki ru khoj ki ba sumar ya ki hukum ki jong play kat kum ka bible ki ru khoj ki de ki brew ki ba sumar ya ka tin jong play ki ba sumar ki hukum ki jong u bat ki ba ya ka ta ka jing im ka ba la khot iki kum ba play la khot iki kon Israel ulapan kentang yiki selade kila pen khoi elade lengba ka jing out share la pen itu iki hapdeng ki priu ki chong play brew la khot ingi sha ka jing pen baptis namar ngimle so ki jing out share la pen baptis yangi ba kumta la khot ingi sha ka jing pen baptis ka dei ka jing kla ka mut ni la priang Yesu bala hakan ni karukom ublay ula pen kentang yingi ula pen kerpang yingi bagi long kita ki brew ki bla kerpang ki jong ublay kum bala khot ki kon Israel kum taru ha ka testament batmai no kom Petros arnon khot ba khandai ga khot yingi ba ni dei kita kenja lengdo ba kenja em ki pai lang ba dei la ujong hi ka bible ka ong ba ula khot yingi na ka jing dom cha ka jing shai ka ba phla bangin yo pen pau yak ta kaburam jong tau bla khot yangi te gani ka kentin ru khoj ka theu hi ya phianga ki nong pop ki bla pen im da ka jinga ai ka jong blai te pol u address ki ne ki breu kum kita ki ru khoj ki bla priang yu jisu kila e ya ka jing long barim kila im ka jing im ka batat mai hau jisu christ Kule shubon pastor ka ka mat ka bangi yo nang ne ka long ka paso tanat ba ka jing khot ru khoj kam de e na ka benta ban pen sngong hok yangi mo kam de ban pen sngoi sarong yangi ne pen ban ka de ka kentin ka de ka jingkhot ka ban yarap yangi bangin ya badublai ka de ka jingkhot ka ban pen kan mau yangi bangi de ki bre ka jong blai ka identity ka jongi ka long bangi de ki bre ka jong blai bat ka de ka jingkhot yangi ru ka jing im ka baru blai mo te tingi i ka ne ka jingkhot ru kho hi ka de kum ka jing ai man sim ka jing kersan bangi de ki bre ka jong blai bangin im ru ya ka ta jing im ka baru blai kam semut ban penlongi bangin sohok ngin songkum kita ki bomdon pop show pat kum ta termo te kalong ka paso tanat sya habangi perkhat sepangane tingi ipat hanai skawai pat kamat mo ya ka bala don hakane ka jingi kran ka jongi syapang karukom organize ha ki balang habangi pe ki balang ki jongi ngidon ya ki kerdan trekam ngidon ya ki office trekam ki rangba balang ki teman basan ki nonghikai bat ki babun ki area jong ka jing trei hapo ki balang ke jongi haki balang ke jongi menta ka jing kali kalong bahatu kini ki rukom bu kerdan ne kini ka rukom organize kade ka badan adu menno kini kebelis bon pastor itu jing kali kapan kan mau nga haba Moses ula khot ki kon Israel bakin mi na ka jing lom raw na ri Egypt
ula sensyar ula yalam ki marway ti ka jing ajing mut jong u jethro yu thau krem ju kalong ba unbu yaki nong sensyar yaki nong pet yaki spa yaki pel yaki hajar tik tami gitu ki ka e ka ba umos ki ve ki mla ban le kin wan show Moses tinyu i ka ni ka kombo ka organization yaki bri jong play ki don la ka jong kata ka benta bakin pet te khana bakan pensuk ya ka kom sensyar ya ki bri jong play haka testament ka batmai ru haka por jing ki apostol nyu i ki don shibun ki kita ki nong tre haka kam ka jong play ki apostol nata ki don ki nong sharai kumang i hang ni ka jing thau pol Philippi kal nong ba nang kong khot ban kong ong upol bar Timothy ki shakriu Chris Jisu hagiri khoi baro u Chris Jisu ki badon ha Philippi lembat ki nong sharai bat ki temen basan kanega kentin ki nong sharai bat ki temen basan ka la shim ya ka kala don ha ka testament ka batmai kumba kala long nadu ki por menshwaru ha ka testament berim ro ki don ki temen basan ya iba ki don ki lingdo ki don ki tre la ka jong ka benta ha ka kam ka jong blai ti ki ha ka testament ka batmaru ki yo ya kenika ka kentin ba la pendon kam ya kana du ka por jong ki apostol ha ka testament batmai ubleu don ya ki briu ki batre ha ka balang ga jong ha ka department ki per la ong bala asan ki bala pen kam ti ki bekin tre tinyu i ha ka balang jong i menta ki siru ba ki nong seng ngila ong ki pioneers jong ka balang 7 day adventist ru ki but ya kenika model ya kenika ka rukom nadu ka por jong ka testament berim hadu kini kisni kanang ba kanom penjenjar ya uwei unong yalam ban pejlut ya baro ki kam ti kani kan nyarap ban pensuk ya kom tre kam hapo jong ka balang to khoble shiwan pastor na ka benta kanika jing pensai ka jong phi ba kanika jing bu kerdan tre kam ki office ki ba per haki balang ki jongi kamdei ka bala shubu da ka jing start jono ndai ka bala bu be da ka jing alam ka jong blei bat ka bala don nadu ba ka balang kelas dang hi mut ka ka foundation ka nongrem ya ka bala ngisyam na ka bible hi te kalong ka sutanat ya ka jing trekam ka jong pol o blei ai ka jing start ka jing champang ho pol te lamba ka jing pulai ka jongi ngi i ba ka jing embat ka ministry ka jong pol ka khubor ka basai ka bangiyo ka long ba hapdeng jong ki jing baro hapdeng jong kita ki jing tenju baro kumangi pet ya ka mat jong ka jing kerang ka jongi la sha ban ben rei semla ublei udan senda tingi i penban ba hapdeng jong kita ki jing ngi i ka success ngi i ka jing job ka jing job ngim yo i tang ha ka jing sup tang ka jing jai tang ka jing yat bet rei wat hapdeng kita ki jing wat hapdeng kita ki jing khanglat rei kita baro kilong sibenta ban wanra ia ka jing job te dei tak anda bang ngi soto bang ni trelang baru blai te ya gospel anang yai pentrei anang yai jam shaprang kini ki balang ki bopol ulalai umdan watang ka weru ka ba sup ki badap de jing sudah handi po upol ulala ban job ulala ban ya chakmat da ka jing alam ka jong blai lada ka dei hapo patok haki koidi jong ka sorkar rom lada dei hapo Philippi lada dei po kolasai lada dei hangno no ki kalalong kum ki jaka haki ba upon ukot ya ki breu ki babon ki breu ki ba ki banget dekum ta lese nakade ka jingi pule ka jongi lese kiran sipun ka jingi kai ki bangi yo ka jing khot ru yangi wipi wei ka jing kelihat kalong yangi hato ngi pat ngi in ya ka jing ka jongi lese kita ka jing ka bangi syam hato ngi i penban ba kilong kum ki jing khanglat ne hato ngi i ba kilong kum ki lat ke kabu ya ki bau blai upran kam yangi iwei biwei hoi ka jing khot ka jong blai ka jing trelang ka mon ka jongi bat ngimdei ban penrit hau blai hangi ki bro kal adon ka limit la ne puat bang ngimla syu reu blai ka don kalat ka bayar te kumangi kermane la dangi IT la de show crash bawat hapdeng kita ki jing yesem ki jongi kin kalalong kumkalat hakaba uble un pendon kam yangi wepiwe te haba uble trai hangi kijing kim la ban khanglat de se kum mangipet na kana kajing ya pule ke jongi upol uklam knyum ya kata kajing uklam keren benyau ya kata kajing sya set ka jong hapo bendi hane penban ukran khubor ka balong positif ka pen i ya kajing long riu play ka bala trai da bo da ka bor ka jong play
te hendrai penban ka sosi ka long ka sosi lada ngi bun ketin yaki ki ba ngi sokum ka jing khanglat yangi te lamba kan ka jingi pule ngi isibon ka jing seneng ka jing kai bangin yai nginya sakmat da ka jingai te pastor pidan ni haswaban pin penkot kum ka jing kentian kadu ana ka puang Hashwa pengin penkut ko benong ba ubleu la penun kam yo pol ubleu la ban penun kam ye pi ngaro shibo la da yang ala set bendi mentah resni la ni ye pi hatu ngi kloi ban plai u jisu la ni ingin kenran den bangin ong ka kalat jonga kalakut no henry hangno bangin don ubleu la ban penun kam ngi ublei la da ngi itu ye uru in itu yangi but pendon buram ngi hawai gesi ngakwa ban ong skawai ba wala ngi bet hapedeng gijing jauh umat kan sepoi kapor bangin yo ban ot da gijing kemen kulai shibon pastor te kalong ka ek pa sutanat te nganget scam balang ba kan gijing pule ke jongi ye hikat to kan kimat ilese ki ba ngilai pule lala ban pensai ndai wala kataru nganget scam ron shibon ki ek ya ka ba langba ka jing pule minat ka jongi simet ngin la ban sotho shu tu blen kur kui ngi lang baro iwi piwei tingin ya penwai no ekan ka jing ya kuran ka jongi da ka bangi phai so ble ka jing duai tingin duai nya ingu imetrai na ka bentang na ka por ka ba mela ai hangi ya ka ba ngila yo ban ya kuran kitin ka jongmi na ka nuksa na ka jing kai ka jing sneng ya ki ba ngi yo i ha ka jing em jong apostol Paul ubreu uba mela jet ban long u atiar bakrau na ka benta ka hima ka jongmi na ka benta ka gospel bat shibun long ba ka jing em ka jong u ngila yo ka jing hikai ba kumno ru ngi ngin buat den bat kham tam ba kumno ngin nang ban IT la de ban long kita ki atiar ba men penan kam lai lut yangi ngi dwai ko try na ka benta ka ne ka jing pule ka jongi ha ka ne ka por ka balangkot ngi ngai bat ngi sotho baran shibun ki ke ya ki bangimla ba ni kranut ne try ai ba ka ne ka mat jong ka jing kran kaban kanlong kum kamat kaban ai mun sia mingi kaban ai boringi bawat apreng kita kejing wat apreng kita kejing syaban ben ngim dei ban ki kuslai namar yangi iwe piwe anam shimla ino namar medan rangkat lem bat ngi baro lang ni dua ngi kerpat bat ngi buti kine baro ak teng bat yang tam kejung Jesus Christ ngipan amen